bos sinong asungu sibun na nyagaliang joki kum ka hito mo ba piwan ban pej lem yang kinong kendong mo ya ke jing son jung yang na te khamtam e be dei bat kan ka te somar hang na te mentala jandap arsnem duna e ngila libu jing tho mo office ban ong ban le no kan fencing markadon ka ap jing ma mo ne khulum khna ne artat soba hajan surok hang na te dagaliang office kim syempatiau hadu mentah bat nalor kataro ngalak syai keren ya tu GE badi insat ne jongga engineer jongga ne ka badi insat jongga ne ka patma te orang tong sale orang bumdon sinton bumdon kita bumdon ingin sale te kumti ngalak syuk le te mupuriri ngalak syuk pelut mangada ka pla ni kumtu syuk ai belam nga pini akiban iyo kumne tang ban iya dah malu malamo ban long open like bukan long open ya nila ya keren bat kijing thok orang nila ala dap menta arsnem guna bu tu menta patiau he ya ikerpat nakalian joki mo kiba kay na menta ka imlang salang kiba pinlek keren le mapsi mo tangatahi ni nakalian juga hito riboy district hi borok kawai kuma beliau i menda kesengi ni don po new tasku hang ne aga jingi ai unti ka jungi ngilap pat isyam lengba jong new transformer ubadon po negara snong new tasku ndai hakaba ngiyo bania beliau jengmut pat kinong ilam snong jongga new tasku idon lang hang ne ki irong ba snong ne pe ni kimi ya ka imlang salang ka khia ka sono po jongga negara snong new tasku harkat ka jingi don lang di executive member jongga negara snong secretary jongga negara snong kumba pilih ya gane ka transformer ka badon hapdeng snong harut surok ba ndai kane ka tik ya ka air ka hapo mensim ka jungi namar ba kumba ngila sya yu na ka por ha ki wei snong la ne ha ki wei ki jeka ka wanra ya ka jingdu ya ki mensim ki ba lui khamtam ya ki khulung ki khna ki ba shat smart banile kai halenti ha sengkin ndai lengba da ka jing bom tip ka jungki la ne kata ka jinglong khna ka juki maybe you let's say kin poi kta la ne kin poi le kai hajan jong ne transformer ndrei kane kan wanra ya ke e ga jingja ka basusi ndrei hadu mata kampat don ya kum kata ga jingja hapo jong kane ga snong hendrei ya kata ngimla ban ong lane maybe you let's say lasai lasisngi kan wan urlong kum kata ga jingja hendrei nagaliang jong ka snong nagaliang jong ka hitori boy district ngi kin tujur ya ketenat ke bedipek ya ke department ke bedipek ya ketenat jong ka electricity khamtam ya ka department juga MECL bakin pentri no mardor ban aino ya ka kendrol ane ka jingker ka badai jong ka pensing khnang ba kaniada nak mata kanu ke jingma ka bawan up aga hakale ka wan jong kinong susnong jong kane ka new tasku hendrei kumbang le yo snyo na irang ba snong nagaliang jong ka snong hi kila raise ka complain kila bu ya ka application hapo ketenat jong ka MECL hendrei mata la jin arsnem duna hendrei nagaliang jong ka department kimpat klem le ai lane kimpat sha score ya ka application lane ka jing raise complain ka jungki hendrei ngiken tujur ya ka department hi ba kan subha ban le no kham kloi haswa banja ya kita ki ki jingja ki basusi khnang ba banlai na ka jingdu ya ka mensim ki balului hapo jong ka ne ka snong ka thau hapo jong ka dong ka than nga jungi hang ne batru ngakwa ru ban ong hang ne ka por kumbang layo ban ya keren kibru snong jong kinong ilam snong jong ka new tasku kidon kita ki post hang ne hang tai sasi jeka arjeka kita ki bla jan khlem ane kita ki bala jan tkut no ndrei ngikun tujur ka department ni bakan subha ban wan survey no bakan subha ban wan page wan kimi no dala ki maddo la jong nang ba maka kan ki ya kita por bakin subha ban marmot no ane ban aino ya ka jingker kendro bakan long safety na kata kinong snong jong kanega new tasku te tangkota kublai subun kublai sia jarung new tasku bilang benci ke canting ba ini lah sanction ni dia le ban
Hadir ya.